Hakari kana long lay tu ba barok ki ju ki ba na kanu ka kerdan jong ka yok ka kot ki wan ni ka ban a shi ka kam jong try ki ba kam dan kam em ya ka bala itu hang ne kum kita ki men ruspa ru ki wan ye ka ba kin ai wat ki ba duk ki barang lir ki wan ban ai kum bala i ha ka ne kum ka ni ka ri kun thai ka wan ye ka ban ai ka jing ai shi ka kam ka jong try long bakat na kini kidang yan no lane kidang ya peno ya kata kepisa ha kata kajaka bu jingkit show Jesu udah pet benya ba udah pet shen ba wat pai kini kitien nomor kilang di badan kam plek jimot ban pet ya kador jong kepisa lane plek jimot ya kador pisa jong kajing ai henrai plek jimot ya kador jong kadonot ha kajing ai plek jimot ya kador jong kadonot kador like a value jong ka money nene jong ka pisa uplet jimut kan like a value of the heart kador like a door jong kadonot jong uplet jimut ya kata Jesus kani kapelong yang ai pi bengin perkat pai ni jing kele ngakwa i ka bangan bo akmat jong pi minta ta kalong hatu pijukan mau ini hatu piju berkat em bahaka por ke bapino ya ke jingkit show. Hapor pi ai se ka kam ke jong try. Hai ka ta ka por Jisu da petchen pa ya ka donut ke jong pi ka donut ke jong. Udah petchen ba tang ni pekin mau nem. Sibet anda ba pilano ya ke jing ai ke jong pi se kam jong try. Ngakwa ba bu ke jingkin mau. Ba Jisu dan hang to upet persyak ya pi minta. But umpet ya kador tingka ka pi ai upet ya kadonot song pi kador juga donot ka pi ai upet ya katau Jesus ha kani khna lai thu ba dan manu ba tep ya kani ka jingpet jong Jesus chapang jong kata kom ai ke jing ai wat kisinran jong Jesus kem tep la jabu Jesus khot ki ban ai jing kai ki chapang jong kani ka jing kodor jong ka donot jong ka jing ai kinom tip satya ya kani laya tu babon ki men ruspa kilawan siya kata kaplau jong ki kintai banan po ka temple banno si kadai ya kata ka jingkit show jong ki kum kata ka jingmane ka jong ki ka baki ashu blay kani kintien si kadai kamot sibon katingka sibon kapisa namar kata kakitin pareng pinsa i baka to kumni kumhaka NIV Bible large amount kitingka kabaki lese kila no kala bendai kabalashna ada ka ksiar kabalashna ada grupa kabalashna ada ketama kabalashna ada renong te namar kiti kipor ki menchua ki jusna de kini ki jatiar ya ki pisa ki per badana ya ki dor per adang ta ki beduk ru kilawan ya ka bagin ai kini ki ai jok ki henry ngimtip laki bon ne em namar kam dan kita ka jingbu record chapang jong kat nungut kibu kidan kita ki priye ki beduk ki barang li bawan ben ash ki kam jong try ya ka jing tikna ba ki beduk ki wan ni ka ban ai lapin tikna da ka jingwan ra jong ni ka riu kun thei ke ba shim lapin pau kerteng ha ka ni ka tin ke jong blai ka riu kun thei la ya tho do Jisu bakal no adamli siya kata ka sinduk dor turoy ban ai kum kata ka jing ai ngo so try ban ai kum kata kam nakamta ka burom nam ta ka kerteng ke jong utray ka kentien damli kabang ha ka Bible kasi kijangi kadai ka belayo na ka kentin Sanskrit kadai kentin damli henry ada ngi puli ha ka original Bible namala tho ha ka Greek kadai kentin damli ha ka Greek kadai da ka kentin leptapat kadai ha ka plural ne ka dan ar lai shaneng ki kam da kentin lepta dan ka we ki ong ka lepton bat kadai kentin lepta ka mut ka baret dan ikamut ke bastang. Kini kipisa lepton, kimi ningkong akapor jong ki Maccabi. Kamut asway ka ba ujisun ka, kini kipisa kisdangi ka bat kinsna,
belong kan kini ki belai kerteng kini ki lepton. Ka lepton kini ka pisah tama nani ka pisar nong ka baret tam na baro kidor pisah jong kiju ka ba kiju pindan kam ha judia ai ti por ka mensua. Kamut kadai ka pisah ka badan ye ka dor ka baret tam na baro khot ka dor jong pisah ka ne ka baret na ka baret tam Walaupun kelas kerkum kendor pisah jeng ni minta kalong kumne kalong si benta nakasan benta jong kasinaya so kelumare lah ya semua kata kurukom reasya ya kebangan pinsuk ya kerkum perkat lek si kelak melong kumne ban kamsuk kamut kalong tak arpau naya na kasitingka gini ki kena samla gini ki segi untai ki bamju inaya asu kinum sugo to dengan kerat kumta hari gini ki long keme lese ki to ki badana kerta jeng jadang tip cepang jeng naya han resa ya kebakan keren da ka ba baro berkhot lese ni sugo to larangi wanra cepang jong ka dor jong kene ka damli kalong ka bakat no kalong ha ka dikurkom kalong arpo tingka na ka sispa tingka kalong hata kurukom Kador jeng kini ki lepton la itu ba kilong la jan si pisa. Pet bahai ti khot la tho ang to tu khot de pet ba. Khot ke besau pu a jeng Markus nang bukat ar. La ki balalong la jan si pisa. La ngi pule kitin Greek kene kitin si pisa. La tho Codrantes. Kani kitin Codrantes kadai ka dor ngakwa ibu pinbu jikan mau bang ni kadai ka dor by bela ka ba si po minute jong kisinrang si lepton kamut kay ringkat bat si po minute jong kisinrang ar lepton kamut ar po minute jong kisinrang adam li kamut tak ar po minute jong kam jong kisinrang kalong kabarit hadu kata-kata kador jong ka Ban aya atli kilepton Adam li kalong kain da sisya kador pisa ka baret tam na baro kijing ay sa kakam kajong utray. Haray Jisu ong kumno, Jisu ong kumne la ni pule ba akan khat ka babot pat jong ka khat ka ba saupla ay ka ong sisya ong api ba kani ka riu kun thai ka baduk kalano kambun Kalong kambun, hakan ukurkom kalong kambun, habaka dor kebaka ka ay kalong kabarit tam tang Adam li, hakan ukurkom, Jisu ong bakalano kambun. Kataw baro kanay na marmo Jisu, upet, ya ka dor jong ka donut, haka jingay, sempet ya ka dor jong ka pisa, upet ya ka dor jong Kedonot jaga jing a jang ajapi.